Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Eastern West Zone, mynta ka sngi ka 26 tarik u Nailur 2023, ka la kynmaw burom ïa ka jingdap 8 snem ka jingkhlad noh jong u Ma Ïeit Hopingstone Lyngdoh Nonglait Bamkwai Hadwar U Blei, MLA barim ka Nongstoiñ Constituency, bad uwei u nongïalam ba radbah uba la pynïoh ïa ka jylla Ri Lum. Kum ka dak ka jingkynmaw burom na ka liang ka seng FKJGP, hapoh ka jingïalam jong u Vice President ka seng, u samla Silenstar Kharbani, u General Secretary, u samla Firstborn Marngar, kiwei de ki dkhot ka seng, ha ryngkat ki bahaïing hasem, ki la leit ban buh syntiew ha u lum jingtep ha ka shnong Mawkyllei, Eastern West Khasi Hills District, kaba dei ka shnong trai jong u Ma Ïeit Hopingstone Lyngdoh Nonglait. Ka seng ka la pynpaw ba kum une u riewkhraw, un ym don shuh ha ka pateng kaba mynta, bad ba yn ym ïohi shuh ba kin don kum kine ki riewkhraw ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ka seng ka la pynpaw ruh ba ka jingkynmaw burom kam dei ban kut tang ha ka jingbuh syntiew, hynrei ban kynmaw burom ka dei ban pule ruh ïa ka histori kaba u la leh, khnang ba ka pateng kan ïohi ïa ki kam bad ki nuksa, bad ban bud dien ïa u riewkhraw jong ka jylla bad ka ri. Ngi na ka liang ka seng jong ka FKJGP Eastern West Zone, ngi wan hangne ha ka jaka tep jong une uwei na ki riewkhraw kiba ngi khot ïeit u Ma Ïeit Hoping. Bad ka kyrteng ba pura jong u ka dei Hopingstone Lyngdoh Nonglait. Te ngi wan ka kum ka dak ka jingkynmaw burom bad ka kamram, ha kaba ngi dei bad ka kamram jong ngi ban kynmaw ïa kine ki riewkhraw. Ym tang ban shu kynmaw ha ka jingbuh syntiew, hynrei ka jingkynmaw ka long ban pule ïa ki histori bad ïa ki kam kaba u leh, khnang ba ka pateng jong ngi kan pyni da ki kam bad ïa ki nuksa ban bud dien kum ïa une u riewkhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata kawei ka dei ka bynta bad ngi kum ka seng ba ngi wan hangne ngi ïohi ïa uwei na ki matti kaba une u rangbah u la buh. Ryngkat ka jingdon lang jong u Ma Vincent Pala, MP ba don burom, ïa ka mawnongrim jong ka college. Hynrei haduh mynta ngi na liang ka seng ngi kwah ban phah ka khubor khamtam ïa une u MP ba un ai ïa ka jingïarap kumba u la kular. Te ngi na liang ka seng ngi wan ban kyrshan lane ban ai ka jingsupport ïa ka shnong. Te tang kita ngi na ka liang ka jong nga. To ha kaba nyngkong eh na liang jong ngi kum ka seng FKJGP Eastern West Zone, ngi wan hangne na ka daw jong ka jingsngewkhia halor ka lyngkhuh snem, ka jingdap snem jong une u riewkhraw jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi ha kane ka juk ka jong ngi kaba mynta. Une u riewkhraw u dei uwei u briew ba kum ka pateng ka jong ngi, lehse kaba ngim lah shuh ban ïohi naduh ba ngi dang khynnah haduh ba ngi la long katne, ngi la long rangbah, ngi la long samla, haduh kane ka por kaba mynta. Ngim pat ïohi haduh kine ki sngi kaba mynta ba ki briew kin mih kum une u riewkhraw jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi kum ka seng FKJGP jong ka Eastern Zone ngi dap da ka jingsngewkhia halor kane ka jingwan buh syntiew. Ba ngi ju kynmaw man ka snem ngi ju wan buh ïa ki syntiew, hynrei kaei kaba une u riewkhraw u buh ïa ngi ka pateng bynriew ka jong ngi, ka dienjat ka jong i, iba i la ïalam lynti ïa ngi da ki phew phew snem haduh ba in da khlad ha kane ka sla pyrthei, ki matti ki jong i haduh mynta ki dang sah kumne. Te hynrei na liang jong ngi kum ka seng mynta ngi pynpaw khmat ba ngin buh ba lada ka sorkar Meghalaya ka jong ngi ka lah ba kan ai noh kawei ka kynja shuti ïa ki skul lane ki office sorkar baroh kiba ïadei bad ka tnat sorkar, ki office baroh, ba kin sngewbha ban ai noh kawei ka shuti na ka bynta une u riewkhraw. Une u riewkhraw u dei uwei na pdeng ki riewkhraw jong ka ri Khasi ka jong ngi, ka Meghalaya hi baroh kawei, ym tang ka ri Khasi Jaiñtia hynrei wat baroh kawei ka jylla Meghalaya, uba la ïalam ïa ngi ban dawa ïa ka Hill State kumne kumba ngi long ngi la ïoh mynta. Te ka jingkyrpad jong ngi na liang jong ka seng ha khmat jong ka sorkar ba kan sngewbha ban ai noh la ka jong ka shuti ïa baroh ki skul lane ki office kumba nga la kren, ba phin sngewbha ban pdiang lem ïa kane ka jingkyrpad jong ngi na liang jong ka seng ba ngin kynmaw burom. Ym tang nangne napoh Mawthadraishan lane nangne na constituency Mawthadraishan, hynrei ïa baroh kum ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, khnang ba ngin ïoh ïa kata ka nuksa kaba bha lyngba jong une uwei u riewkhraw jong ka jaitbynriew jong ngi hangne, kaba ngi buh mynta ïa une u syntiew kaba ngi la wan buh mynta ka sngi. Te tang kine ki kyntien nga kitbok kitrwiang bad nga kyrmen skhem ba lyngba ka jingkyrpad lem ka jong ngi kum ka seng, ba ka sorkar kan sngap lem bad kan ai lem noh kawei na pdeng ki shuti ha kane ka sngi, khamtam ha kane ka lyngkhuh ka jingdap snem ka jong i, ba ngin ïoh ïa ka shuti hi baroh kawei. Ka jingkyrmen jong ngi kum ka seng, ngi kwah ba ïa kata kan da urlong hapdeng ka jingap tmang katne ki snem ngi la ïaid, hynrei haduh mynta ngi shu long lehnohei. Te hynrei nangne shakhmat ngi kyrmen skhem ba kiei kiei baroh kin sa urlong lyngba ka jingkyrpad ka jong ngi kum ka seng. Tang kine ki kyntien sa ban buh ha kane ka por, khublei shibun.